Ki nong yalam kaseng Nyutrep National Youth Front haka arpo sau terik nailar hajar arpo lai ki lalit bani kendo yau Chancellor jong ka school ba University of Science and Technology Meghalaya ban pan jing pensyai halor ke jingwat jing tip lagani ka school ba kaladon ne em ka policy ban ai jing arab ka bakerpang yaki underprivileged lani ki longying ki bahap hapo ka top below poverty line hagani ka jinglet lalam khmat da uba Barnabas Mani ubadei udkhat jong ka HNYF Central Body haka jingdon lang ki weipat kinong yalam jong ka HNYF Northern Region. Haka ni ka jinglet kendo nakaliang Chancellor ketika school ba ula juba baka judon ka jingyarap bat kani ka school ba ka kloy ban ai jingyarap ya kino ki kena ki badon kam ya ka jingyarap bat ukerpat ru ya ka seng ban pa iki kena ki bom yo lat syu ban pule ringkat ka shiti kenang ban nakaliang kani ka school ba kan yo ban yarap ya ki. Habakeren syakilat pathai kubor nakaliang uba Barnabas Mani ula ong bahadien ka jingyo lat bania keren bat yatai bat u Chancellor kaseng ka syam bakane ka school ba kadei ka babiang shisha ban plilat yaki samla ki badu lat ban pule Henry ki batrang ban pule yaki kerdan ki bakham shalor. Syuk-syuk kaseng kala khot ru yaki kena ki bapule hakane ka school ba ban kendo yaki nong yalam kaseng na benta ki jingyarap hakano kano kapot. Hadin gaji kendo yau Chancellor jong kene ka USTM mo kumba kaseng HNF nilawan kendo amta kasengi teu Chancellor he da ka basai la kerensai ngi kaseng ba le se ngi wat i ka jingtip namta kene ki underprivileged kum bangi khot ma ki BPL kilongying ki baduk ki kena ki bawan na kilongying ki baduk ki bom yolat let's say manlek pule saki keran ni bakam selor adin keji keran ka basani bah bat nong peniak jong gane ka USTM mo ulo keran sai kaseng bat uang ba om da jing e lada kidan kino ki kena ki badehi ki jongi na po Meghalaya tane kino ki badon hane ha marjan marpa ba om da jing e iki ban ai admission Kasi nakaliang ju ula ai kada jing kular mo buun ai 100% let's say sibun ki ki ba ula kular namta jong ki kena ki jongi bakiunan pule hakaneka university hoi ngilaya theory laya tairu batu sipang kini ki kena ki ba let's say kimyo lat nakaliang ki bahayi ngasem nakaliang ki kemi pa ba bakin pen pule kam Shalor mo labno kam saneng tuna kaliang kadai ka university hi kumba Chancellor ula kularingi wong ba wan ai kita ki kena ki ba se ki basem jing e ki bom don ka jingmi ka biang na ki ngasem ki bom la ban kersan le se na kaliang ju hi ula ong ba ai da ka city na kaliang jong kaseng mo unirap kat bala na menta jong kita ki kena haki Meghalaya jingi tam na Riboy district ula simba kum kata consideration lese ula phai khmat khamtam namta jungi kariboy te habang ila ikren bar u sipang sibun ki ngila yatai ni siam ba kane university lese mo kadi sisa ke ba plilat namta hidup kisuk namta ki kena jungi ki badon kata kejingtrang ban pule kham sejrok kesa kawiru ngakarpat ye ki kena jungi mo ki bakwa pule kam sejrong sekiran ba per ngina kali ngaseng idon borbor bat ki bat ngakan tu kan pamro ye ki kena ki jungi bakimdei ban le rang le se da kimyo kono kalat ban pule kane ka university se kila banwan kendo ingi kaseng HNYF bat kinsim ro ye kata kabu ba lembah kata ka jibom ye lat jiki le se ba ka HNYF bat ki breu jingi presiden jingi kila benerap iki ban kin yo ban pulih kan ka university